Ka HNLC kan yale pyrshah ya ka jing khang bala penjari ya ka hakmat ka ying kashari. Ka HNLC ka bala khang ha kasin ka bringkong. Kala rai ban khun pyrshah ya ka jing khang bala penjari dakat nat kampu ying ka sorkar pediang hakmat ka kashari unlawful activities prevention tribunal. Ka HNLC hakat rutarik uluber kala thung ya Fernando Shangpleng kum unong ya sai an jongka ban mikmat ya ka seng hakimat ya dei bat ka jing penjalan ya ka jing khang ya ka de ka kanhun habakren bat kinong tho khubor uba Shangpleng ula pentip balathung ya u da usharman ka HNLC uba Bobby Marwin bat u general secretary uba sain kupar nong trau ula pentip ru ba unsami nakamta ka tei ka kanhun haka jing bishar jongka ying kashari kaban long ha state convention center haka arteri ubnail ber haka ju kapor unong mikmat jongka HNLC usadon ke bla ulong menta ka seng lengba Nongsaid an jongka kantu klar ya kino ki jingkno ki balabu pyrshah ya ki ngilalap baki don ki jingbakla ki bajurba habaya dai bat ka jingkno balale pyrshah ya ka seng kamtam e halor ka jingkno babaro ki bala syakem ki dairu ki presiden jongka HNLC ulong baka sorkar jela kadai man snautu baka HNLC ka chimkhia bha ya ka kam ya sup katkum ka jingong jongu ka ying kashari kadewan persyang ban ailat ya ka HNLC bakan wan phai biang syaka jing ya suk dak ba pau baka HNLC ka shim khia ban wanra ya ka jing suk lengba kalanti sain perthai pen ban loong ba baro arliang ka sorkar pedeng bat ka sorkar jela kila pen pau ka jing e ban perkhat ya ka jing dawa jong ka HNLC ban beng no ya ka jing khang chisin bangi larem hakaran san sain perthai ka kan hun kadang wat ya kalat lengba kalanti an balai ba dai ban pen bana ya ka HNLC kum ka seng bala syakhang ulong laban penken mau bahaka jingsyong jong ka ying bishar kabala long haka kat pratarik ubnai February ka sorkar jela kal IT yaki kot kisla kiba pensisya ban peteng yaka jingkhang pyrshah yaka kerhun leno HNLC kum ka seng bi ai haka de ka jingyalang labi syarbne yaki jingtip bable jong baro ki mukot duma kibia dei bat ka HNLC kentup yaki jingtip bakaladon keti haki saupu pratli ki mukot duma runar nadu ki jingthai hadu ka jingbu ya kiter penmthai ha megalia hapdeng ka khandriu tarik ubnai November jong snem arjar ka khandai bat ka laipu tarik ubnai Jun jong snem arjar arpusaw ha ka tai ka ju kapor kibor sin shar kilio jingtip ya ka jing IT no jong ki laingut ki tikot jong ka tai ka kanun bat ka jing syakem jong ki nyau plaingut ki weipat ka ba penpau ya ka jingjur jong ka jing penistom bin ya ka tai ka kanun ya kane ka ying kashari lakli da nong bishar usobitra saikia jongka goati high court la ekam yaka bantip laki don ne em ki daw ki ba biang ban penbana ya ka HNLC rengkat bat baro ki kenhun kitnat bat ki seng ba syakmat jongka kum ka seng ka ba be ai ka sorkar pedeng kala penbana ya ka HNLC kum ka seng bala khang pyrshah nakamta sansnem haka khatsau tarik ubnai November jong snem baladep dakaba kadew ya ka jingdon kti jongka haki jingje bat ki kam ba shirkhai batla shim ba ki pensniu ya ka jinglong trai bat ka jinglong ba janai jongkari India katrat kampo ying kala batai ba ka jingtmu bala penpau da ka HNLC ban penya khlat ya ki jaka jongka meglia ki babun ki jaj bendriu khasi bat jantia rengkat bat ka jingteng jongka ban penting bat shimpisa na kiru pajba kala penlong ya ka jingkhang ya kane karai jongka sorkar la penskem shishu daka jingteng jongka kenhun ban yadai bat ki weipat ki seng leno haka than shatai lamingi nakamta ban shimpisa bat penting pensme katkum kirkom trekam jongka ying kashari laptha ya broar ka sorkar pedeng bat ka sorkar jela ban penbai ya ki jingdon kam nakamta ka jing syakri ya ka jing pentip rengkat bat ki kaipot bal kershan da ka jing pentip bat ki kot kisla ki biadai